ki parlong sa sisian pat ngip yang subhai pi hakan ni jan miet syakani ka program tang sikentien ka program jingkentip ktien ka barang ila mangker pang na ka benta ki parlok samla kan thai bat senrang teling bajong kani ka program kum bang ju ang ye pi man la ka por kani ka program ka rap ingi ban khamla bangin tip kham bhai ka ktien khasi ya ka jing yar jongka ka jing riuspa ka jing don ki kentien ki be jan jing mut bat le siling ba ka jing persang jong kani ka program ka rap ban pen kan mawingi ba ka ktien khasi ngi don shibun kum kini ki ktien ki bangi ju pendan kamman kasngi ndai teng teng pat ngi klet yaki ti parlok hakani ka jan miet mentang adon bat nga ki parlok samla senrang bat kan thei ki bani sim benta ti shwa bangan batai haki ki kat tu kat ni ki kendon ki biadai bat kani ka jing kentip ktien ngan khot shwai ki bakin pen ithu ya ladi tinga khot shwai pi mentana ka team up kerteng jonga kalong don bor ban ngadap pendap ya ka bikom to okay Kerteng jonga kalong share balance wear bat ngarang pulia ka BA first year. to ha ka team B pat Kerteng jonga kalong diamond nong room bang ngarang pulia BA first year. Kerteng jonga kalong George ngadang pulih ya first year B. ha team K pat Kerteng jonga de chanam ban mentang ngadang pulia ka BA first year. Kerteng jonga kalong Christian ban nganang sudah pendap ya ka BA tadi ya. to ngap yang subhai pi baro syakani ka program buana pi 4 million hindai bani sim benta hakani ka program ti le sikani ka program ko ban pen sluri pi hakan ju ka poru kan ai jing mentoi pi bat kan penlong ka jibing ju pi ban kham pro ban kham stat kur kom perkhat kum no bah ka tien khasi ngi don bun ki tien ki be jan jing bun ne ka syong tang hakar kom perkhat jong pi kum no ban yo yaki ti menta swa ban sedang akwa ban batai pi ki kat tu kan ni ki kendon ki be dai bat kan ni ka jing le kai kentip tien ngidon baro na du basdang adu bakun nriu kela ka kela beningkong bat baar kadi ka kela hakaba ngan IP ha kela beningkong adon lai teli kiktien nama pidon lai teli kiktien ti ngadon bat ngakini kiktien ki degi juba ti khnang ba pintip ka ai kini kiktien ka bangan keli pi ngan ai ksai pi lai teli lani ngan ai klu lani ai ksai pi lai teli ti kat ka betip ka tim pin khnyat itu ki budam badan ki miet jong pi na pila khnyat ngan sa pha ba pin juba pidai ni em tena benta ka wei ka ktien pio ban ai ksai lightly pio ban juba mar sisien tela da pidai pinio shipo point bat ka por na benta ka ni ka kala ka beningkong bat ka kala baar kalong khatsan second ka wei ka khatsan second ka wei ka ktien man ka san second pen pa baji la da phim pat la san second kala riu ka bel ti khatsan second nam ta ka wei ka ktien ti pin yo lightly ki ktien ka kala beningkong lightly ha ka kala ka baar kakela ka balai bat ka basaw pat ka dei ka ju hi ngan ai ksai mangai pi tang bahang ni nganum ai ksai tang sikentien ngan ai ksai pi da ka senten ti ngan ai pi ka senten beningkong ai nga ka juba la da phim patla pi pan klu la ni pan ksai ngan ai sa ka baar ngan kham pensuk la da phim patla ka baar pan sa ka balai ha ka balai ka la kham suk shu ban penyo ai pi ka juba bedei ti la da phila tang ha ka klu beningkong pinyo lai po point ha ka baar pinyo arpo haka balai pinyo shipo bat ka por nang benta baro lai teli kini ki klu kalong 10 minute bat ia kani ka jingkeli nganum pas ngan ai be si tim pim dan kamban khnyat iki budam ngan sukuli bet pin sujuba bet mapi si tim nganum pas ru ia ka jingkeli si ku par ki tim ti ka kela ka basan bat ka bahan riu pa ka ka kela ba phihap su ak pin wan iwe na ka we ka tim in wan sim nang ni kot bala tho iken tien khnang bi parlo ju pi intip ka e ka tu ka kentien ba phio pin hapen i de ba phi su ak kasong api la da pi ak bahai parlo ju pi in itu la da pi ak bahati mi itu te marwe pi ban ak ar teli la da pi dai baro ar pinyo ar po point nam ta ka we ke jing ak ti ka porang ni ban ak ru ka long lai po second ka we ke jing ak ar teli 10 minute marwe la su thu kata ti ngakit bok kit yang no tim ka bele bahai kan long job nala dep sibin la da kan no tim ka bele bahai long nong job ngi dan jing ai ngau bah ban sa jing kan mau ya ka tim ka ba job bapi la le bah men tang singa ka jing kentip ktien tang si kentien ti pila biang menta ti parlok baro sa sisien ngai we lang pi baro ki pepet na laki jong ki yeng ki sem bapi ni sno no ban ngamen ta ka jan miet bangini sedang no ya kani ka program jing kentip ktien tang si kentien ti men tangan sedang no suwa ya ka kela ka beningkong to ngan ai ksai pi ka beningkong ka ktien kriap Telang em makla ka ktien ka baar khisyo tim ke So em stang ka tim bi ba yon okay
Ngai kriat kisyo kai. Ngap. Poi ista ngap. Bakala baro lai tim pia kerki te ngong ada lai teliban ai phila dia kerki te ngai kriat ke beningkong ke baar ngong kisyo ke balai tieng kai ke juba badai. Haba kriat long kumno haba kisyo long kumno haba tieng long kumno. Kiu. Yo rum dei kinyo ke juba badai tang ba baro lai tim pi klem yo phila ya kerki ap hadu bandar sungthu kan senyon itu budam phila da kerki tim bili mentan phila di ban ap hadu banda ai klu balai tong tu klem dan bayo ye saka bubun sengap ha kaktian beningkong ai di dan basim kaktian ke baar pela kala aswa kayo aswa timbi Sha. bakla kaktian ke balai dut Lia. bakla ketim kim persyang dang don pot ngong di pela dut kiai bisno bat kita Syadut. masih ke seno begini pi ngaku aban penisriam kini seno ate kum tu pinda di hakapela pidi dot pi odot nang no nang masih long kia seno kan ka syadut ru ka dei tang bang khlam ai kan jubab jong syadut nga ai ka masih tiang tu khlam dan bayo ta persyang sakani ka balai ka tien beningkong ai ka ba ka tien ka baar snap timbi Kho. em saka klu balai skop keba snap skop ngalai tim a Senang. em Ukau. kajubab ustad ngai kidan jing dei uskop ukba ustad kajubab ni ngai ustad diklem dan bayo tu menuru to sementangan lek sasaka kala ka baat ka tu beningkong lakut lai teli kiktian ngala ai klem pat dan bayo mentangan lek sakala ka ba at sengap baken kaklu beningkong kong li Shun. Pilakar ki than ka klu baar klen ka klu ka balai snap Ksong. tim a la dei ksong si po point la yo để thap ti kan ba job ki me thap tang ban job ye la dia di ban thap ti lang kan to tim a la yo ngai li klen snap ka jubab ka dei ksong pi ka dan jing seriam em to pi mas ong li pi ong no shun de kai kai pim pat tip sedien ngamot ban ong ngai sa klen ngai sa snap ka ksong ka badan snap te ka tu dei ksong ton men tangan li sa ka wi pat ka ktien sengap ba kan lu beningkong ong de pay kaklu baar ong plu timbi Ding. Atas kana. stang tim ki sakaklu balai phuyong Rengah. dei kabalai jat benu batip Pring. pring pilai kerki fi de pia apa ni le jong pilai yo ngai de pay plu phuyong oi ba pun plu yeng ai ba hadan hade pay pring ke jubab ke di pring tang su ai phuyong pilatip takada ngalak ngaklempat ai ni pilai kerki jubab ta klem yo ang tu temen tangan le sasaka tien ka bakhat du artan ngap ba ka klu beningkong ko ong yayong kaklu baat kong jemang kaklu ke balai kat bakloi ong jun tim ke Benai. đó cái
Dan berpersang tim A tim B. Jemang. Jemang ai nang ong yayong jemang. Lakut kapur tadi. Lakut kapur tim B klem persang. Ngai yayong jemang kidi benak kerteng jenge jong ki benai am benai kasi balai ngai jun. Pidi ban ai ngai ke jubak ngapan ngai jeliu yu jun ki ong wei para kasi. Dia penwandur kayaknya kejimut jumpi ngala ai lupa yayong jemang ngai jun pidi ban jubak ma pi pada sau jeliu ngai no da ka benai pareng yu jun ngong jun dek benai kasi di jeliu ti hang tu lakut ka kela ka bening kong ba ka baar ngam tip tang menu bala yo point tang ni pet pi kan nu pi yo point to ha ka bakut jong ka kela ka bening kong bat ka baar tang ka tim A ka badang ka mai point ka taru ba ka mai isen A ba tang si po point tang ini thap ti ba kayo ka tim B ba ka tim ki te dang ye sa sedin pat ye ka mai A baru artli ki tim ti katu gadi bakut jong ka kela ka bening kong bat ka baar mentang adon ka kela ka balai bat ka basau lada pilih bah kan kini gidi ki kela ki bala bah ban ka mai point te mentang ande chua sya ka tim A sngap bah labiang tim A to ka klu bening kong jong pi kong ka wei na ki kenjabi Kulu. ka klu baat ngi ong kum ni habang ibu nut bat wat keput Kulu. ka klu balai jing kentha ungap ni kieng At. Pilaban persang bun teli kan ni kadang sak kapur hapo 10 minit Klu. lalut ki klu Sip. persang la bakut 10 minit penihap lang dan berolai teli Jengam. kapur jong pi kalakut ngong ka wei na ki kenjabi pinong jengem to kada ong jengem kadang ihap mu ka bi kalaban penjengem ning ong ngi ong kum ni habang ibu nuat bat wat keput ngi ong at ngi ong jengem ngi ong penihap lang kan ka balai jing kentha ungap ne ki ing mana betep ku jubak Shun. ha pili le tela nang poisa khlap susu poisun ne yu ngi ong kum ni habang ibu nuat bat wat keput jing kentha ungap ne ki ing syun da kentha ungap ne ki ing syun ka jubak ka dei seni ka seni ka bakentha tidak pibo syun ni ki beri pibo keput mendai ba pisni pi ong la seni itu ka seni ka dei nem ka bi ka dei penjabi sim bakarong ka met beri ka penat ka penjengam tam pi batai nang tangi ong pada bangi wat keput inu inu ngi ong seni itu te kata ka dei ka tien ka jubab ka badai mendai klam yo ong tu pla yo zero ong tu mentangan let sa ka timbi sengap bah ka jong piru ka klu bening kong ko ong ka kenja yeng syong thaj basipor Yang basah. tang si kentien ngakwa Klu. ka klu baar hayau julap yaki pendan kami ka jabieng jan le no ai Klu. balai dukan Sya. Ja. Jan. Mhm. Kuai. penihap lang berok lai dia poi suta su kwai su ai himta ka kenja yeng syong thaj basipor hayau julap yaki dukan kai kata hai lakut sekepur persang te lakut Kudam. lakut kepur jong pi kajuba phila dei tambang ong tang si kentien pi ong yeng basang aklam ai yeng basang abasa tang ka jibing phim pendan kam te bang ong tang si kentien pin dei mene phila yo lai po point ka kenja yeng song thaj basi poting me ong ba phili song ngam kwa pi ban ai bet yeng basang ngam kwa namar ma kwa ban ong hayo julap yaki ki basa sya basa ja basa ngiong te dukan kebut ki dukan ki de ki basa kem yo ai hing to sniu bok tong let sa ka tim ki to ngap ba ka klu bening kong jung pi ka wei na ki phnyang ba ya yo ba
Kabaning kong te kadang e pimpat la ban sung thu. Clue. Kabaat ban lat na ka jing samep kirang ba ki dei ban le kum ni. Clue. Kabalai nyu teman. Ni ngasung la pen suk hadu wong tip bele. Ala bakut kapuat klem persang jubab ma pilih tang kawai jubab ru em. Penyang. Mangai ti ba ong ipi kawai ni ki penyang ba ya yo ba pi ong lem penyang lakut kapuat jong pi. Kawai ni ki penyang ba ya yo ba ban lat na ka jing samep kirang ba ki dei ban le kum ni. Ki le kum nu kirang ba ban lat jing samep. Ki. Nyu teman. Ki. Khi tambam dei pali jong pi phim yo ai. Khi ta kam dei ka khi ba set jik set ka wei ni ki kan jam phanyang ga dei ka khi. Ki da khat le ki se kham smart ban set ata set ai da ka khi. Ti wat da ki mangi manu ru ki ba set jing set ata set ai ki si pendan kam bai ka khi. Ti ka wei ni ki phanyang ba ya yo ba ban lat na ka jing samep ki rang ba ki dei ban le kum ni. Ban le kum du rum tip bikin lat ki jing samep rei ti la mi su nyu teman nyu temo la ong sa bakut nyu teman. Ti phim yo ai eng tu khi. To man tangan le saka kala ka basau ngap ba ka glu ko baning kong jong pi haba wan pet she yeng kur ki bahayeng ba pli kim ban se ban le kum ni Clue. ka glu ba ar ka jingkhle sisa ban pendaj scam yakinar Clue. ka glu balai pediang bat ai jakasa Ri. persang se badan kapor pimi persang te haba wan pet she yeng kur ki bahayeng ba pli kim ban se ban le kum ni ka jingkhle sisa ban pendaj scam yakinar pediang bat ai jakasa le ayu bale amta lakut kapor jong pi manu batip Pan. pan bam dei pari le jong pi tip ba pila pan yang yu habak na kam glu ba ar pi masuk ke jingkhle sisa ban pendaj scam kinar ki ong ki se pendaj pan em ti bam dei ke pali le jong pi yo pali le jong padam tip i ai tin le kum nu 0 tim a tim b to sama pi biang sangap bahas sama pi habahap yar na sun beneng kum bahap ke kot kudi Clue. Dan kam. Clue. Clue si clue. Kasyat jenta kan pulom klem maka. Ya. On. Hmm? On. Clue. Ka clue balai. Penpiar ya usilia Hamadan. Siang. Siang. Siang Shipo point dal ayo Shipo point. Kamu gumuru la day clue balai. Pi habahap na sun beneng kum bahap kokot kudi. Ki si jong ka siang ya kokot kudi. Asmo ne taktin. Ka siang ki yong. Ka set jinta akan pulom klemaka pilong set jinta nai pendan kam siang pinking dakti. Klem siang tin long sei hapan kam em ka siang. Tin di kabalai ti pen piar yu selia Hamadan ki ong siang selia ti pila yo ka klu balai kabalai ti pidei ban tip ndai kelasuk ba kabalai mending kong ba artoi ki dang kham e ndai kabalai kelasuk ting tu pi klem du pila yo si po point mentasa ka tim ki to sama pi persang ka klu bening kong kong habatam kabam kadi Bahu. ya Clue. ka klu ba ar kong karukom yesho jong ki shenrang Clue. ka klu balai ka batai ba phisyong phisa hangta Jaka. em
Kabala suk ba la yo balai le. Pet ngap ko bening kong habatam kabam kadi karukom yesyo jong kishin rang kababatay ba pisyong hang ta. Sa. Sa si po point ngang taning la de itu pi gujba ngala de itu ru ngala bakla ngala kum ong stet ngong ka jaka ba pisyong pisa hang tan de ngala de itu ru ya ka jubab ka de sa pi habatam kabam kadi pi mong ni kala sa lut kabam kadi karukam yesyo jong kishin rang kim sa kishin rang nek syu trut nek kishin rang ka balai ka babatay ba pisyong tan ong hang nu pisyong pi ong sa ang ta tong ini pet kan nu pilayo Ti hadu ka bakut jong ka kela ka basaw. Baro lai tim piyo marsi po point. Tap ti hila yo po point. Kumba ong kinong kwai like brut mo. Dali kwai do kada ba myo tik yong like brut langat tang ibe selenai ru. Piru mental along ba yo tang ibe selenai hi mamar ibe. Ti mentang isa sa ka kela ka ba pinhap suak. Ti lar pile sni usakane tem la le sko jong pingam tip iji yo point pi bakat no. Ti marway pi oban ak art li jing ak kawi ka tim kalaban yo south li jing ak ti pidang laban kamai sau po point ti kat ki bale bah kan rai ki jing long nong jok jong pi menta ka jan mit to wan chwana ka tim a ma pi shwa ba shong nong tu wan num pen mi jing sawa wan num kran pen itang daka ba shu ak Tien. Berniam. pen i bah kan Kerdam. Bea. Kenyan. ong bun teli ru laban ong lai po second yo Kawang. Lempan. lakut phim nang bahai ti ban ak phiyo ka tin kan hiet tu si tu ti mong nang ni sate mo pha nang ni sate kan hiet te thamai kum tu kan dak bah bai ni per lok ben di thu per lok sim sa ka wei Kawea. tu ti lak bah man ta ti stang nong juba Alia. Kon. ila ak bahai nong ak stang nong ong la akut iyo ik tin yu mero bai thu ile yu Ya wer. ha phili ti ya wer kum tu ya wer One. Kijuk sudah hi pada lai tim. Khawat ilem tu ngai ka tin khasi khawat aba pi khot kum tu pi khawat iki brio. Pi se jong em ka tin wan sana ka tim ni mu pi. To pani kan ni parlo jong pi. Pani beda ka action. Thọ con. Jubab jam pani osngo. Thọ chừng thọ. Nong ak bat nong batay ya hab hi. Nong ak rum ak bah nong batay bah. Pani bah kan. Nakut kapur. Yo mero bai thu ile yum tu. Nong hikai. Tho. Jandai manong hikai. Ibatay tamay klam batay hi. Yo ay kaktian batay liam batho te. Ham yo sim sra kawai. Please tu. Keli. Hang tu le te tak bahasi ak bah pani kat badan keyboard pilek kum no. Terus. Itrut hite kum tu. Iyo perjong ru im ni pin be thap kum tu kem kum tu kan men itu beri perjong. Iyo perjong kan perjong. Tu no pin ni. Wat num ang sentur pin ibet. So jauh. So jauh tu ti lanang ban pin i. Si hopen la yo. Sim sa kawai kan. Pendai. Sam.
Chanh Sam, Supti, persang lah jandai tu wah. Phong, Peni bahkan peni biang bentuk tu. Lah jandai pi ong jen sem. Sekai bi liam tu basi liam tu. Kerja ti lem ong. Lah batahi kata ti manu bom tip. Selut. Belut. Kem. Laak bah tang bah pi. Jubab kat bala kat batip ki balem tu kemut iu. Tak. Kelan. Balik kum tu pile iu kum tu. Serpai. Te pi ong dalakut te serpai kan tu yo tama film yo ye. Sim sakwe. Kiar. Ong ak tel apen ibahi. Kam. Hai. Ringkang iyo. Te pim juang dah ya rengkang yo rengkang. Ki kenti ki ringko ki jam ki kam ki rengkang ki ringko. Juba upload kan gidan ki biasa riam tu. Te tu te klem yo ye. Tawan sana ka timbi. Tolong. Get ba Bahar ladai tu layak si point TV tu ada pipen i bahar ki tu betul pipen i bahar pada te sim sakwe sar sar lem tu si sar nang juba hap kan bun teli supet sa pun pan kawa pen i dak mui dah bini tu nyat lakut ke puar ile ayu iprat iyo ikaktin prat nyut itu iprat tang bah pimianang pada pimi itu ile ayu ru kino wan sana katim ki Kerdam tu yo dah besok te tang sampai lai tu open yo remun dai berarti ana open tu lai yo te hadu bakut jong tu kela ka tim a kayo si point kalong balai bedan tang lai tim de tang si ru long balai hi to ka tim biru kayo tang arpo tang ba bedan lai tim kalong ba point bat ka balong nang job ka ka tim ki kayo sau point ti layo ni jing ai sa ji ka na ta liwan sim kan ti sa sisi ni ai ku blai pi barok blai sim benta ti bat ya piru ki parlong nong pet barok ngan numbun kitien shu satang si kentien hadu bangin dia sembiang ku blai